Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haba petangnya ka jingli ajing rap syakishnong ki badan harilum khasi bat jantia ka World Mission Dangshan kala lej ban ajing rap dau khaw yaki absently long yeng jong kathan khat nrishnong ka badan hajan kishnong sora. Nasam yunu khaw kishnong Loom Mouse Ken kha ka ba kilong ye ki balayo jingmun toy kilong nakishnong pom ramda Loom Mouse Ken ka ba hap apo ka jing pe jong sordar ka nong steng. Ka kunong rim ka ba hap apo ka jing pe jong sordar ka umblai kilayo ikini kila jing rap. Ha shwa ban sam yunu khaw la pelong ki jing lang ka balingkon ha ka bala ajing kran lingkot do rang ba shnong ka dong Loom Mouse Ken uba LS Sotun u sordar shnong ka umblai uba J Sotun kat ba nakaliang joka World Mission la ajing kran do ba perkhat sok klan bat la pun buat pan da ka jing duai do teman besan WW Nowhere ha kini kesengi lai don lang ru kinong mi khmat joka World Mission ki ba kentop yau teman besan SS Majau u Executive Secretary ba JR Kongji bat u Reverend DL Imle ka World Mission hadu menta kala lej ban ajing ram syaki khatwei tli shnong bat kumbalai spa tam kilong gieng ki badan hapo put usam joka rilum khasi jantia kilayo jing metoy bat kentop ru syaki link khatre joka World Mission ki badan hakajela asa bat hakari Nepal ai cũng lên nào ta trong khi phải ba ki bade banyo kan ga jingaram ya kan ga benda ka joki nang ba ka jingaram ka jinok senyang jong ka World Mission bat kan ni ka jingaram ya ka World Mission ka yarap ya ka bangi ai sepi kan por ka de lumba ka jing krai ka jing set hamsiam jong ki protocol jong ka World Mission nadu ki unit nadu ka jong central body bat kum juru ka jinok senyang jong ki parabangai hagi hakan yang semua mesti yang kejoki hagi i kan ka World Mission bakale ki kam baha banyak senyang jak imlang salang na kamta banyarap lem hukum kan ka jingja kada namar baha ka bang iwan makane por nakaliang jo World Mission hi lapang ngimpe la bidan kan no ka jingai la bidan kan no ka niam le ka bang iwan nakane por kalau nak benta banyarap ki ba siam jenjar ba siam landot ba duk ba kerdu kamta mi gitu giru kan tei konsulat ki ba let's say lapang hak kum kan ka por lapang sibun ki ba ni ngilio i ki jingja ki belajar hakan ka ri kasi jongi kaba nadu bar penjadi yang ni ka lockdown dan ni nadu bar scam ya ki angi kanun jang sarkar kaba lakhang lut ya kale ya kawan ya katre ka ta ka kamai gaji namar kan ka jingpang ka jing sistem ka lawan banja hari India hapate berway ki kum tan kalian World Mission ru da ka museum jong ka trilang sarkari ni buram ni priang ban ni ko ngu ilade da ka bangile na ko ka jaga suwi ka jaga ban sami kini nyarap ke jungi kat bangila sunai da kajian no senyang lang jung prabangai jung khot jung ka bat ru da ka ba ni sim ya kata ka jung be jung sarkar kolong ba habangi ai ki nyarap ni lum de ben song ben ya lum pai ba le bang ni yang man pinjingai wi wi pat kumbala pen be jung sarkar kena len jung mission ru ngimla banyak kiar ngimla banyak ilaj jung sarkar ban ni ai ku bleiru na kamta jung sarkar ko simpia hadu kat ne na kamta kumdo ban nyarap lem na kita pai ba ha be de bat ka jing ko ka jing khia ngangai skam ro banang ni sekamat di bahkan ni ka jingpang ka jingstong kemudian ka ri ka jungi hakam tam ka jelma ka jungi ka di kati jantia bagi long ki balai no nang ni ka jingpang jingstong kum kalau mentang yo i bagi sedang manduna ka ni nopang bagi sedang iwe ni si berangsa hak ko jingpe ka jingmi bagi tes i bagi ngai skam hiwa nomor pakalong ka ri ka ba long ka ri tip ri ri tip lay ka ri ko pun ase ki ri ki bangai bagi bedwai ka kumtang ngai skam bagi ka jingpang hi lam dong ka sadu sadam no ban salong kari ga balai duit ga ko khia ban ila ru ban tre ban ta ban kamai ban kaji halaki jong snong gi thau ban ngai skam ba hagine jing ai barit jong ina kalian ga World Mission di long tang khan dia ban ai fi kat ka buar ka ban ila tendai ai fi da ka jing kemen ni ai fi da ka jing ie bat ru ba kan ga jing ai ga jong ila long khan dia run dengan long ga jing kerku yi ban long ka baroi ba bila ha ko bi chat video ba long ba po ba hai ba kum juru ni nakalian jo World Mission ni kit bok tuyang ya pi kum yilong sem la ki ba ruk beruspa lagi ba kumnu ru ba yo ekamet ko ba khia pila ban makai ko besuk ko basang ba ba leru kun mino engi hak kum kan por kun the e gigar ku daga ba kunum sya bangi ba jet beri khasi jungi ngan poi hadu por hadu puat bangi lerai ndai bangi long sisa ki ba yo e gigar kam jungi hala kasmi daga gigar ku jungi
dap da kajing sungu ba kraw ya ki niki para nong ya try hapok ka world mission ya ka ba kilawan ai kajing yarap kham tam hang ne hapok snong lumosken bat yakini ki snong ba marjan kum ka paramda bat ka gunung rem ba kilai bentalang ling ba da kajing pen ya ki rang ba snong ba kilayo ya kaban jit ya ki ta ki badai ya kaban yo ya kajing yarap tinga ai kajing kerku kerdo nak benta ka world mission kinong tray ki bala ya trace sit ram nak benta ka ni kajing ya le ka ba ngin nam pendam hadu ba ka ni ka khlam kena la ban bangin la ban ya le nak benta ban job ya ka te hadu nga bu ka jingker ku kerdo ya ka naba nak yak bakan la yak banang tray siu kiwai ki snong kumbala ong i pastor menta yak ba inlet kham tam ha bun teli ki snong yak ba ki jingle isna jongki long ka jingker ku om tang yangi hangni hendra ya baro ki bayo bentalang wat yakiru kinang yo kamet baka bakot bakya yak bakinang len saki sinong gi bakham jenjar siu om tang hangni hoi kalong khamsuk yaki yak bakiwan nak benta yak ban ayo ni yakani ukhau yak jingarap yaki para no song sinong jong ni te tang kita nga bu ka jingker jing kublai bat ka kublai ndon rangkat lembat pi tang kini kublai sibon ai kublai ya kalau mission di bawah ban warna seniang ya kajing san jing arab ya urukau hakadeka nong jongi ka kunurim tempat kumju ya kini kisnang ba peramajan kalau musken bat ka pamda bat sikiwai ki jakaro ngatip hi bakane kawan mission hi wala hi ban leit ban sam ya urukau ban no seniang ya kani kajing aram apedeng kani kajing jia kajing wisop kani kajing pang corona virus hagre po te kumta da kalen junga do ngai khublai iwai pe iwai da kalen jok kinang tikam jok kani ka mission bat kumju ru temen masan gi bedalang kani ka sik bomta kani ka pot bomta ngai khublai te nga ngen skem maka mission nang nei sekman nang yang skam hi bagi nang la hi nang kapor sekapor bakum kini kilat di arab ya kilong yeng ki baduk ki barangli ki ba kedu sia ki ba stom spa kum hakane kapor ke bamta ke bawan hi kan ka jeng sia khang dam ya kalai kawan jong ni ki sinong ki thau ya kalai kawan jong katrai kakta nadu ke belah seni tu ke belah hangdam sia ke belah kutlat sia hakalai kawan bat kumjuru haka rap karyang tu la kutlat sia hakane kajing dia bat kajing sapyang jong deu kunyang jipang hakane ka jela ke jong iru ke belah don hi ka tu kane jikta bat baro ke wai ke pothai hi ke belah kta hi kane ka jingpang di kumtan kali jonga ai khublai ya kinong kitkam jokane ka war mission banang nei khmat ru pinang la hi ba pinang no siang nang po chakpo sia baro ki long yeng ki baduk le kinong kinong ba phe te ngai khublai ru ya baro ngam la ban jer teng iwai pa iwai ki le wan lang hakane ka pol ban no siang du khau hakane ka sinong ka jongi kasinong gajungi ke balayo benta ya uneu khau sia ka dei ka kunurim nang ta ka pamda bat ka lumusken ka bahap ha ka jakan usteng te ka kunurim ka bahap ha ka jingpai jonga orang ma sinong muhat man mblai sia te kumtang ai kublai api ba amna pilai phai na ka ne ke jakaro pilai phai da ka basuk basan ai ba ka mer ka phat ka jupi kanong ka ba ko cho khia orang ke basai bakwan ba pinang la bantrai sit hem habaro ki benta habaro ki liang na kamta upai ba nong chung snong jong ki snong ba pher